Hakanok pai sengi jong kalai tarik ujel liu arja arpulai kowe ke jing bethai kala sawa kan san hakadong lum kan sai jong ka snong smet ka ba 4 la satia ban tip na ei kawan kate ke jing bethai kham hadien la yo jing tip ba kate ke jing bethai kala jia ha kowe ke yeng ha ka ba kala pen pra leng khot leng khai ya ka met jong ba pen suk lang khong wer lai pu pras nam karta ubathia pang ha kate ke yeng la lai banai ei kibor pulet hadu baplat jeng ning ka khubor kidang ele ban penti kenai ka daw jog jing bethai bat khot kum ka jing thu ki ba yeng la ong bo ba pen suk lang udon marwai ha po yeng kat ba ka dong traipat ka don sigimala ba sa jong jong ketika yeng ketika jing bethai ka dei ka bela jubor hadu kata ba om tang kamet uteu rang ba kala pra ndre kala pen praru yaki yet jing khang jong ketika yeng kipulet kilawan ban toket ikani ke jingja bat hadu menta kimpat la ban lumban langai kamet uteu rang ba bat kidang le laki benta ki be dei bat ki kendon jong an ban lap hi ek bro kham hadien la suba bakani ke jing bethai kala pandai na ka tusok ka bela pen saat da ka boarding electric ka ba siang na ka benta uteu rang ba ubathia pang zoom long